sugar na kaslem jong unongsan hima. Kawai ka jingjia ka ba pensamut ha ka bagi pulit SRT ka jela ha ka janmit jong ka pratrik ujileo arajar arpulai kilawan sanan polok daga jing temu ban lai ajing yaram baka don ka jing bena bang ngam jelop hapo kepung nan polok Henry anda kilapoi hapo nan polok kamdon gono ka jingam jelop Henry ka suhap ka mobile phone jong uwei ni kisamla ubawan na Bangladesh kipulit hadin kata kila penong ka jingyawat saudong kepung jong ka nan polok kanang banyo asay biang ya ka mobile phone.